Kaski kerpan ya tinom sendor jom kalawai, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Para mga perkat ya kitu kipor kibla ligno abang hikai ya kena nursery ngas ngau hatu kadai kani kapor pan sandur ya kalong brio man brio sisha kalong ka bae ban hikai ya ki kenarit ki pajut no shnyu ki yam ki i na pene jongka ki kemi ki kapa ban kro ban kejor ya ki ban yo ngau ba ki halla ba ki linyar dari kataru ngapin kemen kabang ham ngau pelapat ka kani ka hakani ka jing donjong ka kam ka longba endang alai kai kum tu kum berjanji berai ngas ngau kum ngalai kai dik sinem arsnem ka shu iet bi yak ta ka kam dia ngaju perkat bar bor pat mana banga pendam mela dia ki jing duai ban ngaju ong hiru kanu ka kam ka banga trei kanum dei kata ka profession jonga kan dei ka call kan dei ka jingkot lada ka don ka jingkot hang nuang nu dei ban trei ka kam da kata ka penbet ya ka om ya ka jingyo lada ngi perkat mata ka jingyo ngi ka jing kanti mo ka bamne haju tang susngau tenat bangala ban pendep yang ya ki jing puliru umju bangala pendep ya ki jing puli ngala ngadai ru ka nong seng nong dang ya ketika school hapo ka asyat sngi po nong se la seng ya ketika school ba la pha na yang ana 7 set ban nei kum ka nong seng ya kata ka school pat kata ka school pa bla seng asyat sngi de menta kala ai ka teng da ka ingap tip shu mun shu ka penyai ka snong ki senggan thei ngalong ka nong seng banga sultanat ban yu i baki kena ki ba mi nang tu ki long brio pat ka wei ka jing sultanat e jonga ka long ba ki kena ki pediang ngadu menta sini satai banga ya ngala rung ru apo nang alami nang tu ngala de pe ka jing puli ngala hikai ru apo Ledkin College te ngala don apo Jawai government ru nang tang rung sapo Shillong College ya katai ka deka ka jing ya inti jonga kum kono hikai bat ngalamat sipun ba kum kono hikai kijaj mo kumangi ono ke jinglong jingman ha ke jinglong brio batip singitam ru tu bamenti tam ru kitu ki ba syai ktien ru kitu ki ba mutolop ru kitu ki ba khuit men sim ru kitu ki ba arsap ru kitu ndrei habang ngi kinohi kai ngas ngong ngilong kum unong thau kiu kendo bat ngilong kum kitu kinong su sapti pan pen phong ya ka sapti kat kum badai biang ngan kren no ya ka 3 tire mo yang keren kajia dei ka no hikai ki kemi ki kpa bat ki khna namar lada don kajia dei ka bajan ki no hikai bat ki kemi ki kpa ngila kain ban sandur ya ki khna ki bede ki khun hatu ngahap man kali ka e ka no hikai baru ui no hikai ki e ki kemi ki kpa ka e ka jing thumu ba pha ya ki ban puli bat ke ei ka benta jong kino hikai haba kidon haka kamrai kai kawe ka banga ngaju so tonat ki khna ya nga ki ong be kata kentien hadu menta kini kisngiru haba ngal asyong thai ki ban che yenga grand man haka ni hapo ka tu kala jong football ru mo ba ki interview im to ki ong ba imes badu ki hendrei babas pi kalong kum ni kam dei kata ka jing bu nuot ka jing dukhi kamut ka jing bu nuot kam shimut ka ba habang idon naka classroom pidon pen i yala dia pidon kam hajrong kata ka jinglong hajrong ba kam de pi oroj ya ka hok jongki andre pi mi sha bar pitip ka long brio man brio nga nang shibun ba ki kena ki pen i bat ki kena ru ki nang shibun nga habang pen i kata ka de ka jinga dei ka bajan ba ka ba kam i ir menta ka long ba ka jinga dei ka bajan habadang ki kemi ki pa bat ki nong hikai namar kini ki kena ki long apa deng tie lada nang ni ki kemi ki pa nang ni ki nong ikai bat bang syam la dia ngar kalong kemi long pa ngapa ku ni ki school te teng lada pile u kena teng umi tu hok hai kata dei ji shan dei kinum itu hok kinum ong ngale kum ta bat bun sien bat de lada ngi kum ki kemi ki pa bat ki nong ikai nget rilang u kena ba pli unum la ban tok shifta ta ba kim la ban tok shifta bat katu ka lat bat penbet ya kan ti jongki teng ni kemi ki pangi pen ki khun pi da pi pas ba ngan aya pi kata la da pi pas kham kum ta ngan aya pi kata ten re ha ka juk jong men shwa pa de kalong kre kot pendep ka kam yeng bat
kini gidei ki bentah jopi pi ban pendem kani ka kot jopi ban pendem balar ngi ati yang lupa dangi pas ba ngi ati yang lupa bayo ngi sa sya pun sistem te kani ka jinga pen tanya ki khun ru kadai mangi ba penjot pi teng tengi kimi ki pa ngi klet te ba ki khun jongi ki don la ka jong ka sap ka phong bu bli wai om baro la da nga long ngang la belong profesor kun jang la belong aktor ni ula belong tong ubri madan ni ula belong tong driver habat pediang ni kata mar ka sap tip kun jang ubui bela pas engineer bomi okam kan uga nu hapen biang ska sut kebut pen biang ska kali pen biang ska poket mani ka ba uni pak de ubat tri man ka sngi la ban ong dia kwai doi dong wan ra khau ban ke janmiet kata kali ka sap tengok orang tak teng tengi kimi kipangi ni bakla palat masyim ya kani kum kanu hikai ben omang ni bakla ni siban ra ya kajingan nujor pi katu kajingan nujor bagi tai kilong kum ta ki men kilong kum ta ki ni ki para kilong ta me long kum ta papa long kum ta hendring chu perkat mo bagi de ka do ka snam jongi ti weu khna dimapur pa de hoi ngala thap ya u na marba ngang si ong kum ne ngan thap tambangan thap tam pen kan mau lada milik file FIR kilik file dengan rungan sajubab ipkapun ka kbi adian bangan lek ya kawai ka program NEI set CC ngalong member state support dimapur ulalong officer wan mare uai snobha dau dieng Christmas yang bat ka kemi ka ong hang ta kong lem da don kawai ka kemi ka baar ka ban pek iki khun jonga unum long kum ni namar kata nga ong bali kadika kol bali kadika kami kai kadika jingkot mga chu ong gi khna ngi yang haga chaka ki kemi ki pa jong pi buon gi khna gi don chaka puli kada de ki kemi ki ba khisngi ba ki pa ba khisngi teng teng gi khun mlam teng teng gi kemi ki pa ki pat wan gi khun gi lathia kata ka si ong ba ya ki khna ngong kan mau ngi de ki kemi ki pa ki ba ar ne pi don ya thu hok kam dei mangi bangin beng lada ngi beng kamut ngi pen kelon no ndre bangi te kam slem bangin yo ru yakiso bangi ken kej kata ka dika chiso hun jonga til ranga phai ken diat no ya ka dika sngi ka bakar pang jong kinoi kai sha yang angan keren ya kata ken diat ho karukom rakhi ka pher na ka por ki por rakhi menchwa ki long tangia kena ki rwai ki shat nang ta ki don ijing ais ngobha la jing la asngo kum madon naki jaga puli baki khang no da kurukom ai da bar kalong kum pinsit min sim no ikibabla kataru ngas ngai hab jingwon kani ka jing ai kam dei kata ka jing ai buram ban ai da kitu ki jing ai dei ka jing ai ka dei ka ba ka min sim jing ko ngu ka min sim jing atrelang bat kata hi ka long ba Wat kaktin ublay ko ong day, obedience is better than sacrifice. Kajing ko ngu ka kambha sibun siya, yakinu kijing ay ngu tang. Magitu kijing ay ngu piwan ay tak sisiyente. Lasyay kasi, sutan na chu kata kay, kanu kajing etay kabalong kabakyakrat. Healthy relationship. Kadehi kabangi buraman kasi. Henry lada une president ba ajo kari India, uyo iya kani ngong epi, kadai kajing ipaw. Bakata ka jinga buram da ngidegi kemi ki kpagi ba ar ki bayang katu ka jinglong jongi ki no hikai ngiyo i hakini gisngi ba menta ngiteng teng ngidon ibu nuhut ibu usun eno ngang ong katui kam de ka jingkot la de pilom ta ukna usau kena gisa ki kena ngisu thu ta ki khun hayeng palat ek tu ka kamera ki la ban shriban ka banyangi ten rei ngidon kam gi man pen be namar ba ladangi thong yo sambai mentala shangi numpat miso kasimpor ni haban wengi kitu ki ksanyela ni ki kenyang ki ban ba mi ki slai ki sentio man pen mi yo so tinga kerpat nang niru bana hakani ka sneaker pang jogi no hikai ba pi ki dong hikai ba pi don haka ka di ka kam shim ya ka ba ka dei ka shim ya ka ba de ka chikot ong kum ka profession ta mo jio tulok namara dangi kren ya kata kinong hikai isnei isertok balai ban bu ya kan dikasih burom ni kai santarik balai ban pelong gitu kijingnya lang balai ban dek hapan tia surok
Dei Henry nga ong tanggawe. Lada unong hikai yo ya kinu ki jing yo bapli. Ngatrai ublei tup kambha pi yaki. Bat lada ban sedang ban bat yo moto bat ka slet. Kabangim don chu menta. Henry ban sedang ban bat yo ulet bat ya ka kot sada. Kinum don ki ba krau ki ba tri. Kinum don kini ki kli. Kini ki leili ki jabi yang leili. Kinum don kinong mi kamat dak ba purum. Pinum nang ban le ru em. Kelem kinong hikai. Balada pis ngotu si syaba. Bakinong hikai kilong ubut luom. Tengah tarai ladeban perkat. Ya kerukom teri kamru. Kata kalong tak kejing kerpat jonga. Nambang akren ya kadi ngakren tak kejing sengukia. Ladangi pa ya hari England. Hari England kakerdan ka bading kongtam. Kadai yo sipai. Kakerdan ka baar. Kadai kibateri ka kot ka kia. Bat kakerdan ka balai. Kadai ya kinong hikai. Tiang tip. Haka jela jongi ba kari India jongi. Ki kerdan no hikai ki dondai. Bat balai ban penlong ya ki. Ban penlong ya ki kiba sengu sangsot. Ngai kendu dang menta shen. Lai tayo. Ila syong tait. Udah urang ba ubah hikai jingken. Urang ba ubalong usnar. Basna ba. Ba uang ngai kena teng pitip. Mis. Kim dan bay krekot buang syong. Dan kan bay krekot. Tama pinyalong brio. Yung hadian mga lasyong tait. Ngaya kun ya itay jing yo la jong. Banya kun ru imat. Da syong baday kasep babu ublay. Mana day kasep babu ubrio takami isyu iyo. Te yung ngilong kum ginong krong. Hendreh ka bakut lakut ka kam krong ngilong kum kikso. Kadika kentian ka bato omet. Bas ko to omet. Telada kadika nika sngi ka bakerpang. Ataray. Kum gajing kelah gajing puli putih. Kum gajing kelah ki lenong kot. Kum gajing pen kelah ngiyo imenta kalawan sa ka NEP. Mo. Ka National Education Policy. Kita gajing kelah rugi di Banwan ken. Makin hikai rugi hapan pen kelah kaya kerukom krekot la jong. Tika rukok gajing pen kelah rugi di Banwan ken. Pan kam perkat temai. To perkat temai ma pi. Pi de ginong perkat temai. Mde ban syu ong bat bangin syu kemento ho. Mjude ban syu tok banyo syukur. Namar baka ni ka ba tok ka ba syukur. Tapi kawang ya ka bol sya kan ro kasiet sya ladi. Bat bangin susi dalam ni ong ba. Ukasi ulong batip beriu tip belay. Kilong kum ar benta jong kapisa. Ladang ibat ya kla bat ya kajing to. Kawai kalong pasport ya kawai. Tengah kermen ru bakari bakajait ben rio jungi kan long pasport dah ketip rio tip lay kata ka ba kidong hikai ki jukren ya katangi ju asngo ba kitu gi barung haka kami kai shibya ka bakadai ke jingkot om nak benda ka profession jong pi pinong ngangam sim kelas ngangam tre begitu ki kren ke ayu bangingin pen baik yaki ku beli shibun Kaski kerpan ya tinom saindur jom kalawai jinglen labi juvki ban kelep nyimdai.